paralog lad pis ngau tenat ya kene ka jingkren jonga tes nga ba like but share ya kene ka video kumta paralog hagine kisngi kibriu kimteng ya oblay balay nga ongkumne namar lad kiteng ya oblay te kinam ya le kai bat ka jingim jongnu ru khamtam ki khasi jongi ki dab da ki jing shun hadu ba man ba ki yo i ya ka jing job jongnu kisdang ban bisni kena kede jing shisha jongi ki khasi ngas ngau le rain tang ban kran ya kan heru kindiat sngi man shwa la pendon kam ya ka kerteng jong kene ka samla ba la penja burom ya ka shibun ha ke social media ngam ko aban shim ya ka kerteng jong kene ka samla kumta kene ka the kala kama shibun kanam da ka barwai ya ka jing rwai khon wo kibriu ki jelios ki bisni habyo i yagine baro dena ta daw baga video snew kabala sansnem kala pau perthe haki social media hakerteng jong kene ka samla kine kibriu ki yo ayu da ka bale yagine baro la kumnu teng ya oblay ubala thau ye phi hado phim don kmi ne don para ying jong phi papila le yagine baro menta phi pe le sha comment namar bangala kran ya jisisha bun kibriu ki wan kan tho yanga sha comment kiban kren bin yanga halur kene ngam seo e yakata ngala tho ha ka thumbnail balalap yak kerteng jong ubriu ba panja ubrom yak ne ka samla baro ki pajba ki ap ban tip manu bade uta ubriu ba panja ubrom yak ne ka samla ladanga kren yak jing shate uta ubriu ude maphihi baro phi ki pajba phila pen long viral yak ne ka samla bat phi last share bat kala poi shabaro kane ka video bat pen snew ya ka kerteng jong kane ka samla perkhat hi dalade katno ka jing ngau si phin ngau lada kane ka jia ya ka khun kan theine ka para jong phi hanre ngatip kane kan sanjia tikna hakawe ka sngi uble u ai ya ki so jong ki kam jong uwe pa uwe kane ka samla kala rawai ya ka jingrawai ka ba bhashibun ka khon uwo kata ga jingrawai kala yai viral kane ka samla kala yo nam shibun na kata ga jingrawai kibriu kisngau si yagane dena ta ga daw bala le yagane baro ban penja burom yagane ka samla bat parlok na kwa ban ithu sha ye phi ka we ba kane ka de ka juk jong ka ai ka artificial intelligence la de phi yo i ya ga video ne photo jongno ha social media kumne te wat nge yagata wat shwa yaga jingsisha nang ta sangej yakata enta ka por ai kamut ka artificial intelligence kala sedang ban long ka ba ma bha yangi ki bru